Kani kadai ka Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Sungau tu ya kabor jong boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demtring Shillong but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Ni piang sobai pi syaki mat kimat jong ni jan miet ni sajan ka lai Tarik Jymmang arajar arsan. Kimat Khubor na ka Jylla. Ka wei ka bolero pick up ka balayat wrong side. Kalal wet pum ha ka jinglek tera ya ka wei ka drop he. Unongnya jong ka pick up uba kerteng u lando Jylla na lum snong ula khlat hasyen. Kani ka accident kalaja ha ka por south teng jan miet ha Wapung National Highway. Ka Meghalaya Board of School Education kalau pentip bahkan sapen benar ya ka result jong ka examine higher secondary school leaving certificate arajar arpsan jong ka art stream, science stream, commerce stream, but vocational stream ha ka snginengkong ka Tarik Jymmang arajar arpsan. U director jong ka embos uba M Marbanyang ula pentip bagi kena school ki laban page ya ka result bapura na ka official website jong ka embos. Ka Khasi Students Union Rangthong Unit ha ka jing rakhi ya ka jing dap arpusan snem jong ka kala play pai ba yau mau sa nam bat la plai ru ya ka jing ruai ka bala ai kerteng mai chaprang ha ka bau president ka seng usamla lambok starwell marnga kumukong san ulapan kan mau ya ki khot jong ka seng badon shibun ki jing kan tho baki nong yalam ki yo tulap da ki jing sya penterha ki jing sya kran ben ki jing sya kan tho bat ki jingrung haki along lengba ki an jong sarkar bat ketulap bagi sim kalong ka jingkit klik ka jingyai sya bat ka jinglan la di nak benta ka ri bat ka judgment rio barok boy Menteri ke sarkar Jylla balong ru unong ai ktien jong ke sarkar uba poleng do ula pentip basyen on sapen kenria no ya ki nong de madan ki ba syong de jing de ha ka than khandai lat khnang ban pen kluit ya ka lek kawan jong ki kali bat ki nong lek nong wan hadin ba ka sarkar kala de penshna ya ki dukan uba pol ula ong ba menta ka syong satang ha ka jing bu sngi jong sembut menteri rang ba uba khmi ya ka tanat pen roisor na ka benta ban pen kenria no ya ki nong de madan na khandai lat ha ka por khandai saukusan minute nin ka mi ki pulit kelayo bat ya kawai ka kali Maruti Baleno kapadon yo registration number ML not Sun AB khandai not R hakalat nong thamai umsning kabawan na nong po ban lek Shillong ki pulit kelayo jingtip badon wei ubrio ubakit drug hakani ka kali ban penpoy yo drug Shillong kumta kila kem yo wellborn wana ka Shnong Umran u Frederick Kharkrang bat u Pascal Kharkrang kipadai na Shnong Shang Bangla Nagini laingun layok kurup shipo point kendai gram u heroin. Hadin balayok jing tip batikena baki dikot jong kaseng New Trap National Liberation Council kilek dawa pisa naki hespa bat kinong tre sarkar Haribhoi District dak ba berngem peniap lada kim ai. Ki pulit ka Ribhoi kila penlong ka jing khenra laneka counter insurgency operation ha ka thain Ribhoi bat kilayok kem ya u pendap bok makri ubala subajur bau de laban de khot jong HNLC la kem yo na lat kwenain hakapor ba udang let shimia kapisa bakidawa na kibrio hadin gani ki pulit kilayo kem sayo lari penkemen nongshli na umtara East Janda Hills District ban penslor yak jing pulit kot katanat arts and culture kan sa penbiang ya kawai ka kali kaban kit yaki kot pulih Kylleng ka sor Shillong khnang baki khon samla ba i ya jing pulih kon kindup yo ya kalat ban pulih yaki kot ki ba besar bat ki ba ai jemuntoi ya kani la pentip do menteri ke sarkar Jylla uba khmi ya katanat arts and culture ba poleng do ubalai thoru ba ha jing yalang perkhat kam la shim ya karai ban pli no ya ka state of the art museum bat ka library auditorium complex
how benai Jylla mentau snem. Shushu katan arts and culture kala menjuru banshna artli ki cinema hall kenang banyarap yaki nongshna film hakane gitu. UMP jong Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon. Ula play pai ba artli ki kamera class batmai ha Sunrise Adventist Secondary School Lomparien Kendoso Ribhoi District. Yakini ki artli kamera class lashna da jingbei pisa monsngobha da ka Hills Farmers Union Central Body kaba yatrelang bat ka World View Impact India ha ka jinglot kaba kendai lak tengka da ka jingtemu ban kentiu ya ka pule ka puti ha kitai nong kenda. Kakasi Students Union kala dawa yo director jangka North East Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science u Professor Nahlin Mehta ba umdai syu banang wan Shillong rei udai ban syong no sha Delhi namar ka jing bumla ban penurlong ye jing dawa ki ba ka seng kala bu hakabai dai bar ka jing tungkam nurse hapo ka Negrims Hospital. Wat hadin bala dap arpsau kenta baka Kasi Students Union kala pelong ya ka jing ki hakmat ka administrative block jongga Negrims u director jongga ne ka Slam Trekam u Dr. Nahlin Mehta hadu menta Shim lawan mi Satya banyak keren bat kinong yalam jongga KSU. Ka jing ang no jongga dorbar sinong maulai nong pedeng ban yo yak surak babha kaban pensuk ya ka kawan bat karak karong jonggi pai ba nong syong sinong kala urlong hadin live post nem tam hadin baka sarkar Jylla lengba ka tenat PWD roads kala mang pisa sauklor sanpolak tengka ban snapan ba ya ka surak kaba ka jingjengai kalong sanspa prapo mitar. Halor gani u secretary jong dorbar snong maulai nong pedeng uba lambok marbanyang lembat urang ba snong uba kit kupar kharsieng rengkat kinong snong gila lek ban ai kublai kerpang yu sumbut menteri rang ba Jylla uba khmi ya katanat PWD uba preston tensong uba lapnio ya ka mang tengka ban siang penbha ya ka surok da ka jingsim khia jong u MDC barim uba tebor lang pathau. UMLA jongga Roy constituency uba daman bait lamare ula play pai ba ya building jongga school balashna na Chief Minister Special Development Fund bat kumjuru ula IT ya kali ambulance ya dorbar snong mauteneng kinong yalam snong kila yaro ya jingtrekam jongba daman bait lamare ubalala ban penyo ya jingmentoi hapok snong da ba ong ba udai ubriu ubaduna ka ktien nrei ubalepat dakikam. Dapat nginya pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Menteri Ketenat Sports jong sarkar Madhya Pradesh. Vishwa sarang ulaong bagi tu kiba pengop ya ki kena kentai kiba na kanyam Hindu haka kerteng jong love jihad. Dai ban siap yap ben. Lakran ya kani hadin ke jing siat jong Farhan ubala pengop ya ki kena kentai da ki kitien jali jaum jong u. Farhan lo syakem bagi pulen namar ki kampen biik kentai nrei hakapor bagi kit ya hakali ula ong bu sam sabar kumta kila sange ya kakali nrei ula keni penban ya pistol jong ki pulet bat hakatai kapor kila ya ban siat ya nak kecap ka sarkar Goa kala hukum badai ban pensange no aswaya baro ki tamasa bat ki jinglekman jong ke sarkar hakini ki laisni banwan kum kadak ke jing ngolem halor ke jing yap jong ki nreungut ha ke jing lembok ha Shri Devi Lairai ha Shri Gau ke jing yap jong ki brieu ke dai namar ke jing bun brieu syaba palat ke balapoi haduk kumba sanpau hajar ngut ai kawai ke samla pule ke badang khat khandai snem karta ke badang pule BSc kala khat no ya ke jing im la jong da ke ba DB bat ka kena baka daw ka jing DB jong ka dai namar pa kala syak le tomet hagi briu ki penbor ya ka ban kelaniam ki bahiyeng gila ong bakala syak penbor ha u Rizwan shwa ya kani ki bahiyeng gila dap ujor ejahar ru persyaya u ba u berngem peniap ya ki bahiyeng asam jong ka nrei kila kena baki pulet kimshim lale ai ki pulet jong ka guru gram kila dan kuna hado khat khandai hajar shispa saufun riu teli ki kali bat nakini layok lum khandai phu khandai point saufu arlak tengka kidai ki kali ki bayat na kalenti bomdai banyat la ni ka wrong side ki pulet gila kentu ya kinong nya kali bakim dai ban pen khanya ka anya kali namar ba ka jingle thumur jongki ke penmi ya bon ke jingja accident ka Manipur barak kowai kala khangdam ha ka sngi sajan
kum kadak kajing kan mau ya kajing dap arsnem jong kajing mi kajing ya kan ar pedang dijat meriu Pyrthei bat kuki ya kane kajing kangdam lakhot daka coordinating committee on Manipur integrity yo gihat kidukan gi office trekam kila khanglut hakane kajing kangdam kala sapriang kajing kren jong menteri sarkar jong ka Karnataka u BZ Zamir Ahmed Khan hakabau laong ba ulong ubakloy ban long kum u kendo nak benta ka India ban penbethai bom ha Pakistan u Zamir laong ba Ukraine kani la bon sien ba dai unong India bu ubashisha pat la da phai usha thmaru unlek ban yakun kani kajing kren jong u gadai namar ba usngo ta ya kata ke jing sya pen pek khmat hagi muslim bat kum juru ya ke jing keno baki don ke jing ya dai bat ka Pakistan mentapat syakimat khubor na Kylleng giri ke Pyrthei ka jing pen sange jong ka India ya ka Indus Waters Treaty hadien ka jing tambor jong gile no ha pahalgam kalong ka jing maham ya ka Pakistan ba ka jing berngem ya ki paramarjan kawan ra ya ka jing ma ong u National Security Advisor Barim jong ka United States u John Bolton. Ula benrap baka jing bemle jong ka Pakistan bante lakam ya ki kamle no ka pensisha ya ka jing kento jong ka India bat ka khot ya ka jing Thailand ka baklanya pedang ka US ba ka India ban yakun persya ya ki kamle no. Ka US kala menjur ya ka jing aje hikai ba ka jing kersyan ka bakot laispa $10 million na ka benta ka Ukraine. Ka bakentup ya ka jing penbha kajing ai training bat kitiar maramat ha kajing penon kam ya ki lingsun ya pom F-16 tang kitiar om ya ki lingsun kajing kular jong ka NATO kolong ban ai ki lingsun US ki bala rembat ki bom la ban her nrei ban penon kam nak benta kajing ai jing kai ka hon radical Islamist Hafazat Islam kala penlong ya kajing yalang paipa hadaka bandawa ban penduk no ya ke Women's Affairs Reform Commission jong ka Bangladesh bat ban weng no ya ki mokot duma persya ya ki nong yalam jongka ka kanhun kala berngem ban penmi jengkulmar ha barok kawai kari lada omla ban pen urlong mardor ya ki jing dawa jongka ki bakam baki yada ya ki jinglong tenrai jong ki niam Islam ka India kala khang ya ki chai ki badon lama jong ka Pakistan nakikat duriau jongka bat khangru ya ki chai jong ka India bakin kim dei shu ban sange ha Pakistan daka ba ai daw ba ka jing bam sngan jong kari hadien ka jing thambor sendat jong ki leno ha pahalgam kani kalong hadien ka jing khang ka ba khamun shwa ya baro ki mar ki bawan na Pakistan ha ka ba baro artli ki jing mana ki la trekam no u Prime Minister Narendra Modi bat u President ka Angola u Lorenzo kila yakran ban pen klanya ki jing dei ha pedang ki ari ban rakhi ki saupo snem jong ka jing dei bat ban kentiu ya ka jing trailang ha ki khai pateng ka jing dari ka boarding bat ka jing tei digital kila pen scam biang ru ya ka jing IT ha ka jing teli jong ka global south bat kila sedang ya ka jing temu batmai kentup ya ka jing puli Kylleng jong ki samla bat ki lat ban beitengka ka jing thap vote kala sedang ha ka election ba jong ka Singapore ha ka bakidon arspa khatwingot ki kertong ki bayakun ya ki khandai phunyu tuli ki shuki parliament bat ka sengsan Pyrthei PAP ka basanchar ka thmu ban bat ya ka borsanchar hapo unong yalam bot mai u Lawrence Wong ka eg bami nagane ke election kan penwan dur ya ka kunhun menteri ka penwan hapdeng ki jing ka liang ka yo ka kon ban ka jingbam tikna ha Pyrthei rengkat bat ke jing yakun bakongsan ha ki constituency ka than mi ni jongani gari ka Bangladesh kala lumtup hado laispa khandai phupratali ki jingsha thambor bat penjenjar persyaya ki nongtho Khubor nadu unailar arjar arpsau hado ulber arjar arpsan ka bala penmi ya ka jing smokhia ka bejur halor ka jing lai lu jong ki nongtho Khubor hapo ka sarkar ba sipor bala yalam dau Muhammad Yunus ki kanhun ka bayada ya ka hok bat ki nong pek perman kila penrem ya ka jingsha pengat pai ba ka jingsha wengkam bat ki jing keno klem nong rem persya ki nongtho Khubor kum ki jing pen senjor ya ka jing pen pau Pyrthei balai lu bat ya ka hok long brio man pring
President Donald Trump ula berngem biang ban wengno ya ke jing light khajana jong ke Harvard University hadin baka skol ba kala mudui ya ke Portlandshire jong halor ke jing persenge ya ke pisa jong ke sarkar pedeng bat kentat ya ke jing dawa policy. Ka Harvard kala khot ya kate ke jing berngem ke ba bean namar ki nongkento ki maham bakum gini ki kam ki laban pendo jat ya ke jing long light lo ha ka pule puthi bar ka jing kren light lo ha ki jaka pule ki bakham shalo kawai ka kali kala tenra ya ki brio ki bayat kejat hapdeng jong nong ba Stuttgart ha ka ba ka wei ka kentai kala yam ban ringut ki wei pat ki laman saw kontuk ya laingut ki balaman saw jur ki pulet kala yato bala kem yu nong nya kali uba saw pu arsnem karta ha ka jing jurep ka banengkong la shem ba ka dei ka jing ja accident kali ka bas ngosi dei ka jing lek nang da ka jing tmu la ne ka jing thau yano yano kito kilong kemat ku blai